khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka jingjia kaba i shyrkhei kaba la jia ha kawei ka skul shimet ha Faridabad. Ka nonghikai katei ka skul ka la shah dung ïap ha uwei u briew uba la kah dur khmat ïa lade haduh kumba 34 sien. Kane ka nonghikai kaba la tip kyrteng ka Sandhya, 29 snem ka rta, ka dei kaba hikai ha kane ka skul shimet ha ka shnong Sikrona kaba jngai tang 9 meter na ka police outpost, ka la shah dung da ka wait haduh ba kan da khlad ha uwei u briew uba la kah dur ïa lade. Ki dur ba la ïoh ring dur lyngba ka CCTV la ïohi ba une u briew u la rung shapoh skul, bad haba u la ïohi ïa kane ka nonghikai u la ai dak ïa ka ba kan mih shabar. Bad hadien ba ka la mih shabar ban ïakynduh ïa u, u la bat ïa ka na u ryndang bad tan ïa ka shabar bad dung ïa ka da ka wait. Une u briew u la thombor ïa ka da ka wait bad dung ïa ka na ki bynta ka dur khmat, u ryndang, ka shadem, haduh palat 30 sien ha ki 30 second. Kane ka nonghikai ka la kyllon ha madan, hynrei une u runar u ïai bteng ban thombor ïa ka. U nongpeit ïa kane ka skul u la ïohsngew ïa ka jinglynñiar bad u la mih shabar, hynrei une u runar u thmu sa ban pynmynsaw ïa u. U la ïathuh ba utei u briew hadien ba u la mut ban pynmynsaw ïa u, u la thombor biang ïa katei ka nonghikai kaba la kyllon ha madan hashwa ba un phet na katei ka jaka da ka thuk thuk ka bym shym la don ïa u number plate. Haba kren ha ka NDTV, u nongpeit ïa kane ka skul u la ong ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por 9:30 mynstep, ha kaba u don hapoh office bad u la ïohsngew ïa ka jinglynñiar shabar. U la ïathuh ba haba u la leit shajan ban ïarap ïa ka bad ong ïa utei u briew ba un sangeh, utei u runar pat u mut ban thombor sa ïa u, bad hadien ba u mut ban leit shim tiar ban ïada ïa lade, utei u runar u la phet noh na katei ka jaka. Hadien katei ka jingshah thombor la pynkit noh ïa ka Sandhya sha Al Falah Hospital, ha kaba ki doktor ki la pyntikna ba ka la khlad noh. Ïa une u runar ki pulit ki la ïoh ban kem noh tang hadien 2 kynta ba la jia kane ka jingjia. Une u runar u dei uba la tip kyrteng kum u Amit, 21 snem ka rta, bad u la phla ba u la leh ïa katei ka kam runar. Ha ka jingtohkit la lap ba kumba 2 snem mynshuwa u Amit u la ïakynduh ïa ka Sandhya bad u la pyrshang ban ïakren bad ka ha ki katto katne ki khep, watla ka Sandhya kam kwah ban ïakren bad u, hynrei u Amit u la bud dien ïa ka bunsien, la ong uwei u pulit officer. Da ka jingsngew salia namar ka jingïai bud dien bad ka jingthmu jong u ban jrong kti, la ong ba ka Sandhya ka la byrngem ban ujor pyrshah ïa u. Bad hadien ka la ujor halor ka jingshah kren khlem akor ha u Amit ha ki khyndiat sngi ba la dep, hynrei ha katei ka por u la pan map paidbah. Ki pulit ki la ngeit ba kane ka jingleh u Amit ka long ban pynhiar kput ïa ka.